Habar ben usaipan jad ben riuru kasan Kipa nyong Shong Jong kani gazela kiju ud kiju knyum da ka baong ba ki Briew ki banabar ki wan ban kni ya ka kam ka jam ba ka kamai ka ji ka jongi ki trai jela hanrei bun sen hi ka jumi ka juba ya ka ta ka jingkno da ka baong ba ki Briew ki banabar jela ki dei ki bala nang la tibet ha ka kam bat ki wan bantrai ya ka e ka ba ki trai nang ni kim la bantrai lani kita kit nong trai high skill Hak jing persyang jongi belum jing tip syapangani. Nilap ya kadau, kabaki Briew, ki banabar ki yo'lat, menteri, hang dia kedai namarba. Hak jela ka jongi, nginang duna palat ki shlam ai jing hikai, ban pentebet yaki. Hak kam baki dikenjo, ya kata ka kerdan high skill. Jinla radon ki shlam, kam ki babiang. Klempep kin mi shibun ki samla, ki bala menteri, ya kam amtang hak jela la jongru. Henrei wat syabar ka jela, bat syabar riru kum jungo. Balai ni ong ya kata, kawai ni kiduksa kabangin peni syapi menta, kadi syapang, kani ka shlam a jing hikai, kabadon hang ni hanong ba shilong. Kani ka shlam, kalala bansay shibun kisamla kibatbin, kibatray menta, amtang hari India, henry buon ru kibatray syabari, barka jingkot iki, kabun na marba, kiday kita kisamla, kibala pentebin, hakakam. Kani ka Jettwings Group of Institute, kabaya trailang bat ka Info Valley Educational and Research Private Limited. Kini kini shlam kaba ajing hikai syapang ka hospitality, ka tourism industry, bat ka aviation industry. Nila yo banyak keren bat regional director Jong kini shlam, uba prangkupar karbamon, bantip kambanya syapang kini shlam. Ulai thu ruhangi bar ki spangut ki samla ki bala pendep ya ki jinghikai nangni kila yo menteri syakeleng ki benta jong keri India bar kumjuru syakeleng ki benta jong ka perthai bar hadien ke jingwan jong ki hotel ki bahe hashilong kum ka vivanta bat marian ki samla kila yo ru ban rungkam da ka basum namar ba kila don lupa ka jing pentebit bar ka jing shampang ka babiang kum no menteri ya ka kam tunya sngap ya ka jinga kran jongi bar ba prangkupar karbamon Te kumblay pi baro ngadai u Prangkupar Karbamon ngadai u Regional Director jongka Info Valley Education and Research Private Limited kani deka company ka bapet ya kani ka Jettwings Group of Institute hang ni hapo Shillong. Te kani ka institute jangi ka deka institute ka ba ai training hakawi ka course ka bagni khot ka Integrated Graduate Diploma in Aviation, Hospitality and Tourism Management ka deka course ka ba shisnem but hakani ka course ni train ki khana ya ki kam ki ba pher ki badon haka tourism industry kum ka hotel industry te ka aviation industry but kum jo ru ka tourism industry te haka hospitality industry ki bon kita lai tali ki department kata ka department jong ka food and beverage ka housekeeping but kum jo ka front office haka aviation part bon kisit ngau thu ba ka aviation ka dai betang ka kam air hostess henrei menta namar ba ka India kala kham Plilat ti labun bha ki Kiwei pat ki jat kam mangila ban yo aviation industry ru ki customer service representatives ki badan po ki various kini ki airports ki badan ta syaka borok gari ti kum joro kum ki ram agent ki ticketing agents adin ki guest assistants ti labun bha mentamo but so ka way pat ka tourism industry ru ka way ka dei ka ba kala kami khmat mentahi te ka tourism industry pat let's say ha ka not is jongi kedang dunahi ki kam ha ka liang ba kami office ha kam shibun let's say kumba real news pa ngot ki khna ki bana ka shnong jongi hi ki bangi la yo training hang ni but ngasngohun ban ban ngong sarong ban ong ba kibun ba ki khna jongi mata ki la don umtang ha India re keleng ki ri ha kanika perthai jongi Tiki bon ki kena mta ki beladon ha Australia, ki kena ki beladon siapa Dubai, ki kena ki beladon siapa Europe, ki batrai ha ki jihad mengi jukot ki cruise. But kadang mi usnem ki tu bedang trai po India ru ki tur ki dang ya yo lat ban kami syabar ken. Te kumta te kata ka de ka we ka Jingshlur sarongo mengi kum ka Jettwings Institute ba ki bon ba ki kena jungi mata. Kila pentebet dia lade om tang hakini ki subjects mahi kai mengi hang ni par kumjur wa jing em jongki ha jing yo jing em jongki wa kila yo kalat ban i ki jaka keleng ka perthai kumba kum tang kumangar kum pat juyo yo i tingi sun sarong si saya kata
Bon kini ki kena ka ba long song tanat ba kim de ki kena ki ba tang na pokasor shalong re bon e ki kena na kinong kendong kum ki lengka tengkat kum na po sanmer ki kena na po Jantia Hills ki bon ba ki kena na nong po ki kena ki jakana riboy and kini ki kena ni bang ni so hon ba ki battery shitom ki ba ya kham sha khamat kai Ti ke ki training ha kania ki bakham don scope ki bakham don demand so that baki kini ki khana kin kham tip shu bakin lek puli be ki tu ki lain. to pet mo nga nakaliang jong kani ka na institute jong hi kabalong kong san manta ka dei shisha kani ka jingpuli ha ka hospitality ti ka hospitality ka long kani ka balong kham long broad mo ki ona katin pareng namar ba ka hospitality training kam kut nang hakikam hapo ki hotel industry re ka hospitality manta kala don kam wat haki industry ki balong jong ka aviation ru namar ba ki airport manta hari jongi kila kham he kim day show ki airport ba ki passenger let's say ki shulit tang manchim ka flight re ki bon ba ki services manta ba ki offer pa airport Lingba ka experience jong pi kat nungut ki khana ki bla one pai no but ke ka jing bagi shem ha ka kam jong ki hadien bagi your placement. Pet na du usnem arjar arpo onwards hadu menta la du na bagi kena ki ba wan pai namar ba kila sutu ba naka ba tray ha kitu ki jaka bagi tray mental se ha Bombay ne ha Delhi na Calcutta kiyo ikilat ban poi pat Kiwei pat kiri ti bonsin kinda wan pai kinda si airline ngot ki ba wan pai ki wan pai namar ba ki shukwa banchu shim a sort of a gap year kisi khot ka tin pareng ka gap year kamot ki shukwa banchu Shong shwa ban perkat so ka ek ban le hamsha khamat rei ya ki boy pa kila ki lenti kila tip lupa te ka demand ya ki khana na ka shinong nakani ka nei ka shinong jongi na ka north east jongi ru ka long high namar ba ki khana jongi ki long very natural haka system jongki bakin long hospitable di nadu ka hadu bang kan mau shisin one head of human resources jong Oberoi tu ong pi skop to sa namar ba ha kini ki khana ki one from other parts of India tang ban hikai ki kumno ban long polite ru kadai ka task bang hap undertake bang hap hikai khana kumno ban long polite re ki khana na kani ka shnong jong pi ki khana na ka not easy ki long very natural haka system bakin nang ban burom bakin nang ban ai ka hospitality ka ba ki ka ba don kam ka ba kong san kani ka industry Ta ba phila don hang ni dei ke ba phi ba ki khasi jungi ki like ban ni ki we ki jaj ban reo ha kene ke training gan. the major one ka ba hamlong ka ba pau pala cha khamat shisha ka dika lack of self confidence jong ki khana jongi si ki don ka sap ki don ka bor ki don ka bot ki don kat badon ki bala shisha ban ban pentebet yala de ki feel rei bonsen ki kenran din ti ki kimla ban push yala de sha khamat ti ka wei bang hi kai shisha ba khana jongi ba mdei ba kin le ran bit palat bakin sngo bakin pin rem palat yala de namar ba kani ka self confidence sorry kani ka bakong san kani ka industry ti ka wei bagi khana khasi jongi actually gide ban so tho ba kila ban you compete in the world stage but ki wei ru ti let's say India jongi but ka prathai mataru ka long very competitive mo ki wei ki kwa bi ban kham kiu ban ki wei ti ngi ten khat kum khana khasi ngi ting ban ya le kata ka fight ba ong ban kham pin kiu la de de ki ban so tho ba shisha na kala di ki don be ka bor ki don kata ka sap ki don kat ba ki don kam ba ki la ban kiu shaneng ki di tang ban believe hala di ban ngej ba undala utai ngar ngala de ban long inferior pala te ka think about kam ka self confidence Kanu teli thrai ki kam ba kani ka training gala ban ai ki khana khasi jungi. Pemo hakaliang tourism hospitality aviation kila bon ba ngamla ban let's say hakani ka por ban IP kat nutuli na matang ka ong mene wa Satang aviation industry ru kila bon the basic ones ba kila ban to startup sha tang bakin yo ya shisha ban to gain an entry into the industry kidai ki let's say the F&B department which is the food and beverage department the next kadai ka ni ka housekeeping department ka way pat kadai ka front office department kini kadai na po ka hospitality side okay aviation side pat kibalong basic dan artillery ka way ban long cabin crew the for cabin crew pat kidon ki requirements kum ka ngidon kam ya ka height ngidon kam ya ka ya ka weight these are kini ki jingdon kam ki pendit kidon
The other part, naman taban yo pat as a customer, ground staff bagi hot within the aviation industry, tanggata pat kita kam bakin haplong graduates. Ki class 12 pass ki kam dunahi, handrai kita belong graduates pat kini ka ground staff ka kam ki avenues ki kambon. Kumanta ko Shong la ni 5-star hotel. Ki dan ki hotel. Hoi. Di kan bo approach ni ki hotel sa ka Jettwings ba ni kam. Hoi, ti menta kum ka Vivanta ka Marriott, man ka por na try ki phone ba yangi, ne ki wan ba ni kendo yangi ba ki don kam kena ban tray ha ketika kini ki artli ki hotel jungi mo. Ti findalet mentaru, findalet ya po Marriott fin ihi bon ki kena ki belapas na Jettwings. Kum tu kasi mengalai bilong meeting ilok ru tang saungut ki badan kata ka restaurant area ki kena ki bala tray Jettwings menchwa. Ki ba pulih Jettwings menchwa, sorry. Ti kini rumdi ki kena bagi sedang immediately hapo Marriott. Kini ki bala tray shabar, ki la tray po Bangalore, ki bala tray Delhi. Hadin ki wan shani ki apply kam but namar ki la bon ki experience ki yo directly hapo ka Marriott. But nalor kataro ki yo ka salary ka khamba namar ba ki la bon ki experience. Ti kum ka Vivanta ru ki la bon ba ki khana jongi ki ba tray hang tai. Ti kum ni u Arsenal bala adap ru ki bon ki khana ki ba wan lang ba kani ka program ba sponsor ka Meghalaya State Skills Development Society ki don ka ba shis bangun. Ti nakataru bon kumang ong nangkong ki bon ki khana ki ba wan naka financial background ka ba kham duna. Nrai lang ba ka skill program ba ka IMSSDS kila yo la lenti ban yo ka training ban ni kita kumjo kila yo tre shabar bat bata kila 1 bat bon kila tre hang te po Vivanta. Ti kala along ka kalong ka ba skotenat nakaliang jongi ban shisha ban ban lap ba ki bon ba ki kena omtang na ki ki kena ba ki datang na po ki IHM ni ki ba yo kini ki hotel ha po ka shnong ki bon ba na ki naka institute jong ni ki yo tre hang te. Kay ba pidon ka message mo gi samla ju ba kidai ban buon ba ki kam tama kimyo lani kimtip ban kumno ban yo kamyo jam kay ka message. Tiga ba kong san em kadai ba kin hap wat kin hap penpet yelde ha ba wat ya ki information. Shipang ki opportunities ki la kelenti ki blon ki na samla menta. Ti tingkat ki perkat ba ni let's say ngimdon kapisa ne kata ka financial assistant mo bangin yo ban le ki ko let's say ki mangi kwa ban le ti ko menta fin pe ka shlong menta ka tourism kala long ka we na kita ki industry ki bala kham ya azangkiu kat nang kisni ti pindapet mentahi bon ki tourist ki wanabar namar pila a lot of promotion kala don mo pa Meghalaya ka tourist destination balong kumni pila ban lap kini kita ti mentah ni ki bon ha ki tourist pila wan chani hendrai ka we mingin lap ba kinang duna ba kini ki balong expert ha ka tour guiding ki balong expert ha ki kilat kilenti kumno banyalam ya ki guest syakini ki jaka ki babon ha ka shnong jongi mga kwa iban ong ba kina samla jongi ba what kiwa jing tip rung haki office jong ki SDO rung sing khat haki office jong ka employment rung teng khat ka office jong ki skills development society wa jing tip ki kita kilat kilenti ba kila ban shim ba kila ban pentebit yala de haki ni kijat kam ti let's say don ki bang kwa ban meet na Shillong don ki ba kwa ban meet na Shillong ti the only way is shisha ba ki hap wat lenti na la de ti teng khat mentabun ni don ki mobile phone subscribe gitu ki channel subscribe gitu ki ki Instagram handles kiba promote ya ki courses kiba promote ya ki ini ki skills program se halor kataru fide kidiban smuthu ba kidiban ipor ne yeladiru ba tengkat kinhap let's say travel shani shatai banwa kitso ki wikilat kilentiru bakila banyo re kabalo important kadai ba hindi ban long satisfied te ban long satisfied ba let's say ngala ada BA ngala ngande MA tadap MA ngande PhD haba tangkat hari institute jang gidu man kasing sekwan ki kena samla ki ada PhD ki bawat kam te kala long kabadik ba hadu pendadap na PhD tangkat ka kam pemyo ti ban wat kilat kilenti na kaliang jong lade ti pinakwa ka jingerap ru ki don ki bri ki bla ban yarap pi ngiru hang ni ngim pinakwa ni kendo yang ngaru nga menjur ban yarap pi to don kam ba pinwan ban shem ki ko jongi rei ngaru ngalong involve hi ka state when ka state jongi when it comes to kini ki skill development programs ngalong part jong ka to operators association of Meghalaya
tengah lompat but ki ki skills development program yang gelai tengah laban ai ki kilat ki lentiru khanu guru kom baki kwa kilat ban bet LD ki courses ki belaban shim ki kam ki belaban yo ti kito ki kilat ki lenti bang nakaliang jongar ngala bayarap ti nakaliang ka ka sorkaru menta ki bon ha ki judge schemes ki ban ai financial assistance haka jingkwa jongki le se ban zangi business jong la jong ti lengba kanika CM elevate ki bon ba ki scheme sang to bagi khana ki la ban shim lengba ka prime ru ki bon ba ki judge program bagi khana ki la ban shim ti kini di ki lat ba la don lupa hi haka shnong haka rijongi haka lengba ka sorkar jongi bagi khana ki di ban liwa jitip kidi ban shim kabu kidi ban shim ka chance bagi ong ban laban kampen de bechu eladi Habar ben usai pan Jat ben riuru kasan